komen ko para ba ije u Jisu haka gospel ka bangi pule benta kasni uong ngalong ukpu jong ka jingiem hikpatan men jong pi kilabam yau mana hari kenja bat kilayap Henry une ulong ukpu ubawan hiar na beneng bajar ubabam yau un omyap ngalong ukpu ba iem ubalawan hiar na beneng pada uno ubam yau ne ukpu un im junom ban ukpu bangan ai hau ulong kado jonga ya kaba nga ai knang ba ka perthei kan dub im shisha ngong hapi lada phim bam ya kado jong ukun ubreu bat phim di ya kasnam jong u pin omyo jing im halade jar ubabam ya kado jonga bat ubadi ya kasnam jonga udon ka jing im bam cukut bat ngan sa penipat ya u hakasngi kadu naba kado jonga kalong shisha ka jenbam bat kasnam jonga kalong shisha ka jendi jar ubabam ya kado jonga bat ubadi ya kasnam jonga un im hanga ngapat hau kamut ayu gane komen ko para ba ije hato kathau tang ya ka jinya bam ya sib ya ka Eucharis bukuy hato kane ka kdo balada ngile tang ya kata kalabiang yangi ngam tharai bat ngangai ujisu uthau kham palat ya kata kajing smotu bakumta te kamut ayu kata kajinya bam ya kamet bat kajinya di ya kasnam ujisu kathau om tang ya kajing kata ya kamet ne ban mut ya kasnam ben ban kamut bangin shim benta hagajing im ukres men ko para kamut bangin penlong yalade kum mau kamut ngin long ki kris tan iwe ya iwe kane gajing long kristan kadai ban penlong yangi kum ukres uba it yala gajing im na kabenta kiwe bat ban le kane kadai tang gajing i kabala kapapenla yangi kabamut ngiru ladang ngibam ya kamet bandi ya kasnam jungu ngihap banlong kum mau uba lui uba hok uba daptang da kajin i uba syak shitom bat kumta teter namar kata kadau komen ko parabe ije kane ka khot ka wer ya ngab dia pi bangin penyap nang kong ya la ka pop bat ya kane ngila banle ladang ngiru ngiim kum mau haka jing lui haka hok haka sot haka jing tibriu tiblei haka jing dap miar da ka jing e haka ne ka jing yai lenti jonga kum uriu miam bat bru kum urang ba breu ngatharai ngalas dang ban smau tu bat lap ikidau jong ka jing bom ya teli jong ka jaj ben riu bat kata kadau kede ka jing bom don jing i para mangi ngim don ka jing i para do para snam ngi isi iwe namar ka pher ka nyam namar ka pher ka tin ka teli namar ka pher ka riam ka be habangila shlei da ka jing isi iwe ka jing ya teli kamwan lano namar kata kalong ka ba ban le bat ban smau tu ya ka ne ka jing ong ujisu om tang ki ju Henry yang ngiru menta namar mau te udap tang ta ka jing i don ka jing isi ngipat nginom la ban smau tu namar ngila shlei palat kata ka jing isi iwe kumta komen ko para ba ije kajing poying mane ne kajing ruai da ke sur ki bajam kajing ya kerkaj haleluya berkajing ira kti banduai ko pa jungi bat kumta ter kam don jing mod lada ngimbam bat di ya kamet bat kasnam jong ujisu kapemut lada ngim long kum mau lada ngim penyap ya kapom lada ngim long ki balui lada ngim penyap ne kedia elade na kabenta kajing bahajeng iwe pat kapemut lada ngim don jing iwe hato ngila banle ya kane hooj ban pediang ya ka Eucharis kalong ka basuk Henry ban bam shisha ya ka do jungu ban bandi ya ka snam jungu ngihap ban im kum mau kabamut
ngin hap ban penyap ya ka pop ka jin sarong ka jin im thala har hukom ka jin isi ka nekeng ka nyalam yang ni sha ka jin im bam jukul enero yo Jesus Christ junom la junom amen bun na pi kwa bangin duai na ka benda ka jin tumu jong pi ki ba pen soba banyak tu ya kita jin tumu jong pi shua ken drushten kumta nadu dru beje bagi la pelaj ya kini kimat puson soba komen ha ka YouTube jungi ya ki jin tumu jong pi shua ken drushten kenang ba ngila bentrowai ki ha ka mas pakuj ka balong man ka sengi ha ka por drushten kan step sa sin to ngin ya duai mar kliang bangin la benlong ke Kristan ki badap da ka jin wat ikido kibasyun yang niru keku blei pi baro bat pindap la ka jing sok ka jing kemen ha ka jing im jong pi